Khrist Bakhuid tong Dubai na benda Teresa Mausor baron ke Jimpang senam duna senam Syiem Trai sang kemas Bakhuid no bar lai spak sapo. Kohemen ko param tongin sngu yaw Jisu naga benda kaneka sngi buram ga jangu u Khrist us Syiem jangi inang pendam yalade shaga jing pinyai jangu ba un pinyai na dong shadong yangi tong ngin IT daga jingait ya ki jing tumu jangi baro ka jingim jangi baro kawe ka jimpang jing shitam jangi ka yinga sem jangi ka jingai jangi ba u Jesus unsen shar yangi benyalam yangi shaka jingjap ni duai na gabenda ka parthe baro kawe kat bangi dang yos ngo shapangi kubor jangi tama ba ka bor Jesus kan sen shar ki baro ha kerteng upa barukhon badumen Syiem Bakhuid Amen. Kajinga jungo Trai jungo Jesus Khrist, but kajingi jungo blay. Lempart kajinga sulok jungo men Syiem Bakhuid, kindon, rengka but pi baro. Rengka but piru. Kohimen ko para, tongin kusalai halaka donut kamen Syiem jungi, halor bahro ki pop ki bangi lale. Ginang panmap nagabinda ki jingkla jungi, jingtuna jungi. Nginam pan map nagabenta ke jing kain sting jungi kamdame yahu Khrist us Syiem jungi bun sin ngim shimla kongu ya ke jimpinyai jungu bun sin ngilale khatbamon bun sin ngilapin sausi ya ka saindur jungu Jisu nagabenta jungi ngilap pen sausi ya ke himmen ke para jungi ngila pencha buram ya ka jinglong Syiem jungu Jisu ha ka jingim jungi ya ki por baro ngila yai light na ka jingsen sha jungu Jisu tongin panma tongin kular bangin wan pai sasha sin sha u ba undup pinyai yangi ba undup yalam yangi sha ka jingjap Jisu bit map yangi sait kud yangi naki pop baro ki bangilele ki bapin sosi yame nga palam how blay padun por baro but happy ko himen ko para bangalele pop shibun daki jimpar khat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle pala janga daki jingle pala janga daki jingle pala bakraw janga Namar kata ngakar padi kamaria Bakhuid kabayai sa kati soti yaki angel batiri koi badia pi ko himen ko para benduai nagabinda janga how Trai ublay jangi ublay badon por baro unisene yangi badendala map iki pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Good try to isene. Trai to isene, go try to isene, go try to isene, go Khrist to
isene Trai to isene Trai to isene Trai to isene Trai to isene Uramu blesha dron Bata kendel jingsu Haki ben riwaro Badon gamon baba Iyayar bayaming inamani mani Iyay pinon gurong bani sunguyami Ko try ko blazing bleng Ko padon borbaro Ko kulmawe upang Ko try Jesus Khrist Ko kulang rodu bleng Bakit ipo proteng Ko biang gajing krepat To suseniyangi Leitam mame Bakhuid Leitam mame Trai Uwe Bakhuid Mame ko Jesus Khrist Mame bayayong le Hajinya long kawe Badu mentri Bakhuid Makaburo mupa To nginia Dubai Ni Dubai lembau Jesu Syiem jangi Nagabinda ki jing dumu Baper ka jangi Ni Dubai nagabinda Ki kun jangi baro ki badon hapadengi Eksam baper Ni Dubai nagabinda ki bapang ki bashitam Bau Jesu unsin shari ki jimpang jangi Ni Dubai nagabinda ki bas ngau kolmar Ki ba imha ka jing kindram ha ki ingasem Baka bor Jesus Syiem jangi Kan vanra jingsu kalau jangi Iduwairo kadbangi dampin kut yauni usnem janga jimmane Bangistang ya usnem batimai janga jimmane ubale Kamdame kayam aduend Nadus kasngiu trai Ngindup laban pin kareba Ngindup laban stang temai Pen pediang Sasyasin yau Jisu Haka jingim jangi Pen timai ke jingade jangi bar Jisu Koblei badon bor baro ba im junam. Melamon ban pentimai yakie kie baro. Haukun ba id e jame us im janga partay. Tas ngoba banai baga jingtao baro kawe. Endala pelait yaka naga jinglom marau. Kan syakri yame us im. Bat kan ia solang ha kaba yaro yame kalam sange. Dau trai jang yuji sukri sukun jame. Ba im bat sen sha rengkat bat me. Haka jingalong kawe jungamin Syiem Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing pelana kitab udan nial ne tu lupa. Ngalayu i kajing i pau menmet berakmi lem berkil o kabedang. Ulawan u bakum ukun ubriu. Bat ulawan seuta ba im junam. Bat laleja lami u hakma jung u. Bat u lai ya kabor sinsyar. Kaburam bat kahima. Kenang babaro kipaj benreu. Kijaj benreu bat kijaj kitin. Kendup syakri ya u. Kabor sinsyar jung u kalong kabor sinsyar kabane junam. Kaba on omla jak no. Bat kihima jung u kalong kata. Ya kaba enomla ban penjot. Keketian jong trai. Yesomo yau blei. Sam kendai pulai. Nabar nyau spa nyau fukenta. Trai uday
Shishagi baskem Lapet kentan Daga hogya kaying juang me trai juno Go trai ude usimbam jukul Wan mani yau Kajung puli na kitab jing penpau. Ujisu Khrist ulong usaki bala bansyanya. Ubaningkong banmi na kibayap bat unong sensyar halor kisim kaprethe. Hauta ubait yangi bat ubala pelat yangi na kapop bat ubala pelat yangi na kapop jengi. Dakasnam jong u bat ubala penlong yangi kahima bat kiling do hau blay bat ukpa jong u. Hau kan long kaburam bat kabor sensyar junam la junam amen. Hakmi uwan hakilo bat kakamat baro kanyo i ya u bat kamtam kito kibaladung ya u bat baro kijat benrio jong kaperthai kin sayam kthang na kabenta jong u da shisha kumta amen. Ngalong u alpha bat u omega uong utrai ublay ubalong bat ubalalalong bat ubandang wan ubadan bo baro kaktiin jong utrai. Isongo yaulay. Alleluia. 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 Sukahimau panjungi David kabawan. Hosana Shadrom Tam. Alleluia. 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 Utrai undon rengkad bat pim. Rengkat batiru. Kajimpulin aka gospel Bakhuid katkum Yohanes. Kaburam hame Trai. Upelatus la kele yav Jesu. Hato melong us jongi ju. U Jesu la pai ketin. Hato mela ong yakane na la dehi ne kiwe pat ki la kren hame shapang jonga. Upelatus ula jubab. Hato ngade uju. Ki para jai jamehi. Bat kilingdo ramba kila aiti yame hanga. Te melele ayu. Jesu la jubab kahima jonga kamde na kane kaperte banda kahima jonga kade na kane kaperte kinumbur jonga kinjindala yang yale bangan omsha aiti hakiju henre kahima jonga kamde na kaperte upilatus ula ong hau te melong us Jesu la jubab mehi me ong bangalong us nagabinda kane la kaya nga pa nagabinda kane ngalawan siya kaparte banyang saki ya ka jing shisha jaro bade ujong ka jing shisha ushashkor ya ka tin jonga ka gospel jong utrai Kaciro yame Khrist. Ko himen ko para bayit hau trai Jesu Khrist. Ngai ko bele sngiburam batsuk iapi baro sngiburam jungu Khrist Syiem. Ngishu dang yang saki yaki ke baro badang yo i haka perte kabamenta. Ngidang yo i bun ke baro. Pad hakini ki por baladep kaladonga jingjit yau President Jangari Amerika.
But ngilayos ngo kumno baro arngot ki candidate u Donald Trump but Kamala Harris kilayale ka election bansha jeet ballon ki president. But ha kawe ka rally ngilayos ngo arngot langut ki kun samla kila perta bau Jisu ulang ukenrad u Jisu ulang us Jesus is Lord. But Kamala Harris kala ong yaki pila don haka jaka bakala pila don haka limbung bakala pide ban late wad shakawe pat ka limbung ban penbana bau Jisu ulang kenrad badu Jisu ulang But ngitip hadin kane bun gi social media kila shim kata ka jingong janga Kamala Harris but kala pinram iyaka but hakawai pat kelia u Donald Trump u president baminta janga ri India bala shajit temai ulayai beteng ban penbana ya Jisu lesing ila ban ong ka jingale election janga ri America kalalong ka election haka kerteng jongo Jisu. U Trump ula ong u Jisu ulang boss jonga. Ngamdeshu boss u Jisu ulang boss. Badula kendo yaki briyu kastang ya ka port mai ha Amerika namar ka Amerika ka don kam banra ya ka Bible. Badula one man ka por banyale ya ka election ula ra ya ka Bible hakak tijong. But kumjuru u vice president u candidate jang vice president ro baro arngot kila yang lang but kila penbana rengkat but ki part babun ke bala yalung lang nagabinda ka canvas election but kila ong Jesus is king kila perta u Jisu ulong us but ngitip hamal lagi jaka u president Donald Trump ula penbana ya Jisu ula ai burom ya Jisu ula kendu yaki nong Amerika yaki pajang Amerika banman pai biang sha ka Bible banman pai biang sha Jisu badula hadin baula job ula ong ka Amerika kala banyo biang ya ka burom ka balaja tang lada ki kloy banman pai sha Jisu bad pidiang ya Jisu kumus jangga jingim jangki badu ong kan sepoy ka por jangga jingjob bad ka jingkemen sashasin ha Amerika lemba u Jisu tengila banong hakawe ke liam haba ki buryu ki kentai ya Jisu kam dambe ha ki ri janggi Europe bun ki ri Europe kilastang ban kentai ya Jisu kilastang ban len ya Jisu bad kawai pat ke liang yo ke Amerika ka yale ya ka election ha ka kerteng jogu Jisu bad kaya ka balajia ni barang ni leyo dala ki jongki kemat bad u Jisu ula pinjab ya u Trump namaru la kindi buram ya u Jisu ha ka jingim jongu bad ula penbana ba u Jisu ulang usim jonga Amerika kari ka ba Klein kari ka ba Rispa kari kaba roy haka technology kalapediang ya Jisu klik maki klam shanya haka technology haka kaspa haka burom janga parte ko himen ko para minda kasni kadbangi rake ya kasni burom jungu Khrist kabalang ka kot ka ver yangi vai pai vai ban kindio burom ya Jisu haka jingim jangi ban kindio buram ya Jisu ha ka imlang salang jangi ban kindio buram ya Jisu ha ki inga sem jangi kan ban kindio buram ya Jisu hamalla ke liang janga jingim jangi ngidi ban aiti penkantang yalade sashasin shaka jimpeniat bastard jangu Jisu baulong ban ngitip habangi peit ka history janga jingim jangi Israel Uday ubele ulalong jangi
Ude ujisu ulalong Syiem jangki. Ude uble ulayalam yaki shaka jingjam naki por shaki por. But ngitip kishipai jangki Israel kim shimla yale satia yakituma. Henry ki yang tang nakabenda ujisu kilalong ki dakishin kadba uble ulayale yakatuma. But ladangi puli na ki kitab nong bishar ngilaban yo kumno uble ula penpau ya kaburam jungu naki posh ya kipor haka jingim jungi pait Israel kadba kiale ya katema persha kiri nong shun jangki uble ula pendon kam katto kat nongod ban wanra eka jingjap haki habangi pule ngilaban yo don pun ki nongyalam baslur ki balayang rengkat badu bele ban pinpriang ye ke jingi bi jango bele ha ki kam ki jam jangki ha kabakindi buram ya u bele ha ke jingem jangki balong Syiem jangki bad u bele hi ula wanra ye ke jingjab ha ke jingem jangki u bele ula pen biang ye ki ya kaspa kapel u bele u pen biang ye ki ya ke ri kabang toy dakangap hakadot ublay ula penbiang yaki daka jinglong jongi kon jongo balay bad ki kalalong ki kon bakin sai tam balaji jongo balay bad news ngo shapang ugideyon ula yale yakatuma tang da shis lais pang ngot ki shipai haba ula mot banyalam laipo san hajar ngot eye ublay ula ang ngan penpaw yakaburom namar ngalong Syiem jompi Henry haka jingim jongi pait Israel kila duai bakala shisin kila bakala ban duai shisin kata ka jing duai kata ka jing karpat jongi kalong ka jing karpat ka bakala shirke haba kila pan naga penta ka Syiem yala de shibet kila pan na ubele banai uway pat Syiem da ka bakentai ya ubele na haka jingim jangki kata kalong ka jing duai bakala shirke haka jingim nadu ka por kila duai kumne nadu ka por kila karpat kumne ubele ula jingai no kindiat naki haka ba ula penbiang yaki da uwe pat Syiem na padeng jangki bad nadu kata ka por ka jingim jangki pai Israel kalastang ban talod ka jinglong jangki kalastang ban yaper ka jingim mensiam jangki kalastang ban hiar bad kilastang ban yai lemba ka jingjin jar ka bapalat na kata ka daw ngala ong nadu ka por kila duai bakala kila wanra pinban ya ka jingjin jar ha ka kima jangki ha ka ri jangki pangitip ya kata ka history baro haba kila pan naga benda Syiem badu bleula ai yaki usol balong Syiem baningkong jangki pangitip nadu kata ka por kala jiayu ki pai Israel kila yaid wir kila yaid wak bakala hapo ka jingyalam jangki Syiem bunsin kine ki Syiem ki bakila pan kila yalam yaki shaka nommane bleitau bad kila penslur yaki ban penpra ban penjot yaka hima jonki uno uburiu u kintait yaka jinglong Syiem jongu jisu haka jingim jonki haka inga sem jonki haka imlang salang jonki haka ri jonki kin yai bakala but kin pidiang pinban yaki jing jinjar but ki jing sosi haka jingim junkie namar ngi baro lemba ka baptisma lemba ka jinglong Kristan ngila pidiang yau jisu haka jingim jungi kum Syiem jungi lemba ka baptisma lemba ka jimpen kantang yengi haka temple ngila kular haka jinglong kulong jungi ne haka jinglong ramba jungi nado minda kasni ujisu unlong Syiem jungi ujisu unlong u nongyalam jungi ujisu unlong u kenra jungi barngin aiti yaka jingim barakawe hawu
Henry hadin kane ka jingaiti bar ka jingkular ladang istang ban kentait yau jisu na ka ban long usiem janga jingem jangi na ka ban long ukenra janga jingem jangi hangda kastang ki jingjia bas ngosi buon ke beriu hadin bakila IT penkantang yalade hau jisu kilastang bantung siem yalade shemet kumgi pai de Israel Wat hadin bangiyo ki jingchop baro ki wan ha ka jingem jongi lempa ka jimpin niat bat ka jingi jongi yau jisu don ki buriu ki stang ban kindai yau jisu don ki buriu ki len yau jisu lese naga binda kaspa lese don ki buriu ki la tungs em menda ya ka kaspa jongi ki la pelongs em ya kaspa don ki buriu ki la pelongs em ya ka nam ka burong don ki buriu ki la pelongs em ya ka jimba buriu jongi don ki buriu ki pelongs em ya ka jingkoi jingkia jongi don ki buriu ki pelongs em ya ka jingstar jongi don ki buriu ki ba pelong em ya ki baro ka bayade bat ka kinja perte bat ka kinja jabing jongi don bun ki buriu minda ki wats em shaway don bun ki buriu minda ki kemen ban don em na ka perte ban ya ban na bene don bun ki buriu ki wats em na ka ne ka kinja perte en rangi de ban soto ko himmen ko para u jisu ulong us em lada kino ki buriu kim soto ya ka ne bat ki im jingai na ka ne ka jinglong em ki pen men sa yalade ki pen janjar yalade ki pendu ya ka jingim men Syiem junkie but habangi puson jilliu ha ka gospel minda kas ngi yusngo u Pilatus kadba uyang hakamatu jisu ben bishar yawu bishar pendram yawu na ka ba ula kongu na marba ula kongu ya ke jimparta jungi ju but ki ramba lindo ula bakala shirkei tending ngikendait yau jisu balong usiem jongi nagabenda ke jimparta jongi buriu lese ngikendait yau jisu nagabenda ki buriu baklain bor jongane ka perte lese ngilen yau jisu nagabenda ka jingkwan pala jongi kaba kring yangi shaka pop don bon ki buriu ki kendait yau jisu nagabenda ka jingsngal ba jonga perte don buon ki buriu ki kentait yau jisu balong usiem jonga jingiem jongi naga benda ke jingkwa jonga do jimbra ikado don buon ki buriu ki kentait ya ke jingie jongi tang naga benda ke jimbra ikado ni us ngo shapambun ki ingasem ki bajot ki bat pra namar tang namar ba u chinrang ne kinde kila wachawe uwe padu brio kawe pad ki brio namar kim ya de jing mochu katasin bangisha ya ka pop ban sen shariangi katasin bangi kongo ya ka jinglong jongane ka perte ngidang kendai bangilen ya jisu balongus em jonga jingem jongi bangitip u jisu ulawan shakane ka perte ha ka bashong halor u kada Yanda la kaya u jisu kisiem na mingi kila wan ban wad yau bat kila kili hangno la ka ya usiem jongi ju bard shuaba uniap ula shang halar ukada kum gadaka shin jonga jingsuk banwan ra jingsuk ye ki buriu beladu jingsuk Yanda la kaya u jisu ki angel kila ruai ka jinsu ha ka parte ka burong shajrong tam u jisu us em us sensharia ka parte bat ka beneng da ka jinsu da ka jingi da ka burom ka jongu un ukit halo jongu ya ka bor ka itiar namar ulang alpha bad omega kumbangius ngo naka kitab jimpen pau Ujisu ulang ubastang, ujisu ulang ubakut, jongka jingim jongi, jongka neka parte. Kalam don eye haka neka parte, kalam jisu. Naga taka daw ko himmen ko para,
ladang i puson jiliu ngilaban yo i ka jingsuk jangka perte kalastang namaru Jisu jingsuk jangka mensiam jangi kastang namaru Jisu habang leit aiti ki pop jangi haka sakrament sendu plapop ngis ngautu ngilastang ban yo biang jingsuk habang leit aiti habang pindam yalade shaka bor jangu Jisu shaka bor jangka jimpin ya jangu ngi yo lut ya ka jingsuk jangka baneng halo jangi bar ladangi peit ya ka juk menda habangi peit ya ka parte menda ka history jangka parte baro kawai ka history jangka parte kala ka pension nongrim hau Jisu ka juk ka por baro ka shong hau Jisu na marulong usem bar ngi barabor ngi kain ya ka por ngi kain ya ki tarik ngi kain ya ki snem da ka ba pension nongrim haloru Jisu ngi don BC bad AD before Christ shua ya u Khrist ya ki snem baro ya ki juk baro but hadinu Jisu Khrist ano domini after Jisu hadinu Jisu bad kabamut ka usnem jong u kinran habangi penkala ano domini ngis ngautu habangi to edi ngis ngautu usnem jong u kinran year of the Lord ngi baro ngi im hakane ka juk kabam menda haka jingsen shar jong u Jisu edi u Jisu senshari ya kapor u Jisu senshari ki Sngi u Jisu senshar ya ki kanda u Jisu senshar ya ki minute u Jisu senshar ya ki second man kapor kabangi ong arpo sau kanda kadon hapo ka jing senshar jongu ni usem u Jisu Khrist henre bon ki bru ki ong ngim la porshu ni shim ya kapor jongu Jisu ngi pendon kam ya ka por jongu Jisu nangda ngi ong ha ka jing sarong ngim don porshu ngim don por ban mane yawu ngim don por ban ai burom yawu ngim don por ban kongu yawu kane ka de ka jinglong jongbun gi bru ha kane ka juk ka ba menda ngi shim ya ka por Jisu ngi shim ya ka bor Jisu ngi enjoy ya ka bor Jisu ngi enjoy ya ka jingkur ku Jisu nangda ngi ong ngim don por ngim don eye ngi kalalong kikun bangs ngongu shisha ya u Jisu usem jangi kadbangi reke kanegas ngi buram jong u Jisu Khrist ngi don kamban pendem maya ka jingem jangi ban ngala ong u Jisu la wan ha ka ba shong hal ro kada ban wan ra jingsu haba ula rom ha Jerusalem ladangi pule na ka kitab jimpen pau kat kendai kadwengi ngi yo i un sami u kulai bali unsami ban hal ruta u kulai bali u shang u kun u briyu bad u bashisha bad bayaine unsa wan sanshar kane kalonga por jangka jing sanshar hok jungu Jisu yaki ba im bad ki ba ya ka ukulai bali ulong ka dakashin jong ka jingwan baar jong u Khrist paladangi pule na ka kitab jimpan pau Henryu ngi pule ngi ar ngilayo ngiyo iru sa uway pat ukulai bali hangdo hak halor jong u usyong uway pat uburiyu uba don girindi hakakti jong u bad ki nombata ya ke jingdo Bakhuid ki ong uta ukulai halor jongu ushong u Khrist lamler te hangne ngilaban yo i u Khrist lamler u wan da ka ba shong halor ukulai bali da ka bara ya urindi ha ka jingim ha ka ti jongu ban kring ya ki brio shaka pop badu Jisu un sawan kadu biang ban sanshar yangi ban jid yangi ban lumlang yaki bayid batoin jangu yaki bahok naga benda ka jimbishar kadu ban ni pulero naka kitab jimpen pau kadhenyu katsau bad kine kinyale pershaya ukun lamborot henre ukun lamborot un job yaki
Namar ulong utrai ki trai badu Syiem ki Syiem. Bad ki nombud jangu kin job. Bad un lumlang yaki balakot balajit bayaine badu shakaburam. Ko himmen ko para ujisu udon ka buram, ujisu udon ka bor, ujisu udon ka jingit nagabinda jangi. Kumba kirle upilatus hato melong Syiem badu jisu ula menjur hoit ngalong Syiem henre kahima jonga kamde hakene ka parte kahima jongu jisu kalong ka hima beneng nagabinda kane ka hima beneng ujisu usin syariangi nginaiti yalade syakane ka buram jongu jisu songin aiti yalade nagabinda ka jingir jongu tangin kindiu buram yau jisu kumba kindiu yau Donald Trump yau jisu ha Amerika buon ki ingasem kimju kindiu buram yau jisu buon ki ingasem kimju ra Bible buon ki ingasem kimju puson yak tinu bele minda rengkat badu Donald Trump u president jangari Amerika tongin duwai tongin kindu yaki kun ki tigi jangi ki bayid ba toin jangi wan rabiang yau jisu sashasin haki ingasem jangi wan rabiang yau jisu haka imlang salang jangi wan rabiang yau jisu haki kamgi jam jangi wan rabiang yau jisu sashasin haka pule ka puti jangi kindi buram yau jisu perta tipaid ba ujisu ulong Syiem jangi ulong kenra jangi bad habangi perlong yau jisu boss janga jingim jangi un peit na dong shadong nagabenda jangiru nginum kerdushu kumbalong minda nginum sosishu kumbalong minda namar ujisu un stang ban im haka jingim jangi ujisu un stang ban im rengkat bani living Jesus kane kalong ka ba kongsan haka jingem jongi kumba ongu Francis disease Bakhuid u Francis disease Bakhuid kendo barabor yangi ban live Jesus ban im rengkat badu Jisu ban im rengkat badu Jisu kalong ka ba kongsan haka jingem jongi ban kendiu yaw Jisu malong Syiem janga jingem jongi ngiduai nakabinta kaneka jinga e kadba ngirake yakas ngi burom jongu Jisu Syiem haka jingim lese donna padang jongi ngila kendait ngila len ngila kerlalong ki batalot ban mane ban syakri yaw Jisu ay bakane kas ngi burom kanang yarap yangi vai pai vai ban pendemai yake jingade jongi badu Jisu be it ngis ngongu yame nagabinda kas ngi burom jame nagabinda kat ngi burom bamelong Syiem jongi ko Khrist Syiem sen syari kamet kapadi ke jimmo jimbarkat kamen Syiem jongi bangindup laban pen bana barabor bamelong Syiem jongi bamelong boss jongi bamelong kenra jongi bamelong Trai ki Trai jongi bamen imrangkat bani yarab yangi baroshing shisem ban penim yame ban imrangkat badme haka jingim jongi in yaro ya Trai Jesus Khrist tangin plai ka jingit ka jongi Lai spa way.
Katolik Bakhuid Haji Mapop Haji Vipa Manajing Im Gabam Jukut Ko himmen ko para hakaniga Sngi burom jungu Khrist tongin wanra hau ya ki jingkar par jangi kumpa ki rayot ki wan pan hakamat jongki ngiru ngipan ya ki ke baro nagabinda ka jingim men Syiem jangi na ujisu jangi Nakabentaw ko pa Bakhuid chungi, ubishop chungi, kilengdo pat kikatekis, bakum ujisu jongki, kiro kin IT lut, kat kaba kidon nakabenta kibriu, balapen kamti hakajisu mar suker jongki, ngikirpat yame ko Trai. Nakabenta kane karempe Kristan chungi, kahima ukris hakane kashnong chungi, bamangi baro inyalong, inyale ban pelong yaka karempe jong kaching khoj, bat kaching ngikirpat yame ko Trai. Nakabenta iwei pa iwei nangi, bangin yale kat bala ban rikendong barabor hangi, ya kaching kaching ai. Bat pan ne barabor ha ujisu chungi, ngikirpat yame ko Trai. Nakabenta baro ki Kristan ki bala jingai na ukris da kapom, bakin singatho yala ka apat snew, bandon ya uksoy kum unosan shar jungki, ngikirpat yame ko Trai. Nakabenta kibriu paro bakin ya ujisu kum jongki pan syakri yu da kajinyai ne kenang bangin dubyo rung hakahima peneng chungu ngikirpat yame ko Trai. Oblay ko pa melong jangi bad melapha ya ujisu kun jame balong janga parthe sanshari ngi vei Sanshari ke jimu jimbarka jangi, ke jingang no jangi, ke jing tumu jangi, kam dame ke ne ke jing karpat barit jangi, kenamba ngindon barabor hapo ke jing sansha jangu jisu ukris jangi, ipanya ke ne dau Khrist utrai jangim. Amen. Lai spa. Trai Syiem jangan Padan tilut yala dihame Syiem baro kisngi jangan Bangan raya Trai tang da jing yame Syiem kine king jan jonga ngan mare yalam yame Taya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kallang ka ba priang khun hau blay upa ba don bor ba ro kadbang iterwa hame ko Trai ya u jingkinia ba penyasuk ya ka jait bendriu ngi karpadrit ba ukun jamehi unai haki bendriu ba ro ya ke jingai janga jingyatli ba ke jingsuk da u Khrist utrai jangim. Utrai undon rengkad bat pim to kintiu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong kabashong hok bat kabade
Kadeti jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar mela pensle ya ukun balaka marway jame utrai jangi Jesus Khrist da ka umpinyang janga jingkamen kumuling do bam jikut badus janga jing tao baro kanamba da ka ba utarwa yalade halor ka duwan janga dim pana kum u jinkinia batalem ben wanra hangi yaga jingsuk unla ban pendep yaga kam bapala janga jingsius pa ya u ben riu badenda la pendem yaga jingtao baro hapoka jingsen shar jangu un tarwa sha buram bam jikut jame yaga hima bam jikut bat bala basalon sar kahima janga jingshisha bat ka jingim kahima janga jingkoi bat ka jinga kahima janga hok ka jingi bat ka jingsuk bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki archangel ki Syiem bat ki hima babaru ki pait berlin bat ki bo janga beneng ngirwai ya ka jingrawai ya ro ya me bat ngi pen bana kalem Sngi Bakhuid you try Bakhuid you blake Kohimen ko para tongin IT pendem yalade shaka bor pen yai janga bene kam da melem ba men Syiem Bakhuid ngin poi shaka jingsen shar jungu jisu us jangi ngin ang trang na du ka donut bangin dup longki kun ke ba kongu ya ka bor jungu jisu bor sen shar jungu in poi shaka bor ka itiar jungu jisu lemba men Syiem Bakhuid Dashisha melongo Bakhuid ko Trai bat ka dehok babaru ki ba melatao ki niro yame nama lemba ukun jame utrai jungi Jesus Khrist da ka bor bat ka jing trai jung men Syiem Bakhuid me ai jingim bat me pen kuit pen gantang ya ki baro bat mem ju sange banlum halade yala upai kanamba nadu bami na hadu basep kasni enterwa ya ka kinia ka kriam Bakhuid shaka kerteng jame. Namar kata ko Trai ngi kerpad ritiame ba da uju men Syiem men Sngi ban pen kuit yaki ni ki jingai ki bang ilawanra ba en pen kantang yaki bakin kalalong kamet bakasnam jangukun jame utrai jangi u Jesus Khrist ubalahukum yangi ban pen menta yakini ki jimaya namar mauhi hakamit bala aitino yavu ula shimya upu bada kabaingu yami ula duai kerku ula kedia badulai ya u halagi sinran u ong tushim batabam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kabanaiti nakabenta jampi pediang yau jisu haka jingim jangi kumus jangi
haka ju karu kamendala le abam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula duai kerku badulai yaka halake senran u ong to shimba tu di na kane pi baro na mar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut yaka ben penmi na ka binda jumpi bad na ka binda ki babun na ka binda ka jimma bi ki pop to le yakane ban kan mau yangam ko snam bakardor jango Khrist Syiem pen kuid yangi pen kuid ik men Syiem hadim pen kuid pen koid pen kia ki bapang ki bashitam ya da yangi nau bamen na ki kalam kajimaya jongka jinget Kata sin bangi bam yu ne upu bangi dina kane kakuri ngipen braga jing yap jong me ko trai dakadu namar kata ko trai kadba ngi pen menda yaga jingsha shitom ba perlait im jongu kun jame yaga jimmi pad badon buram jongu bad yaga jingkyu jongu shabening badru kadba ngi ap keme lindi yaga jingwan biang jongu ngi terwa snongu hame yakane ke jingkini yaga bakhuid bad ka ba im ngi karpad yame to peit yaga jing terwa kinia janga balang jame bad to kubur ya bu jingkinia uba da ka jingya jongu melamon ban pinyasuk yangi bat mehi to ai bamangi ya ki ba ensa da ka met bat ka snam jongu kun jame bat ya ka ba en pendap da umen Syiem bakhuid jongu ngin kalalang kawe ka men Syiem hawu Khrist ta un pen janai yangi ban long ka jing tarwa bam jikut khame kanamba ngin yo ya ka nom pateng lem bat ki balajid jome karpange rengkat bat ka Maria Teresa di Bakhuid ka kami jongu belai rengkat badu Joseph Bakhuid ukurim janga lem bat ki apostol Bakhuid bat ki martyr bakrau buram u Francis de Sales Bakhuid rengkat bat ki rikoid barro ha ki ba ngishania banyo jingerap naga jinga silem bakalem kut jangi hakama jame ngi karpar ko trai to ai ba uni u jinkinia jimpinya suk jangi un penro ya ka suk ka sign bat ki jimpenim ya ka partay baro kawai to snobha ban penskem ha ka jingit bat ki jingit ya ka balang pilgrim hangne hasla partay rangkat badu shakri jame u Francis uppa bakhuid jangi wilbert maravenu bishop jangi ka kinkun ki bishop kilingdo barro badu pait barro ya uba mela perlong u jangme to snow to snap ya ki jingduai jangkane ki ingasem kaba mela kort ban yelum lang hakamat jamme kamdame ha unius sngi bur ha kanega sngi buram u Khrist Syiem kopa ba irspun ha ka jingisne jamme to lumlang halade yaki kun jame barro ki belasta priang hasatala ka prate yaki himen ki para jongi shinrang bat kinde ki bela klat no bad yaki to baro ki bela pensoba yame shua bakin klat na kane ka jingim to priang ki daga jingi shaka hima jame hangdangi kermen bandon bangin yahun lang daga buram jame da u Khrist Trai jongi da uba metese haka prate ya baro ki jimba Dawu lembadu badhawu kanlong hame uble upa badon bo hake jingelang kawe jungumen Syiem Bakhuid barok buram bat ka jingyaro junom la junom ko himmen ko para tongin tu vai haganega sngi buram jongu Khrist Syiem rengkat badu Jesu ginaiti akijingang no jangi baro bangin IT pura ya lade shau Jesu bawin yalam lendi yangi rengkat badu pahabane hapo ka jingalang jongu men Syiem Bakhuid bangin nom bakala lendi bangin don barabor hapo ka jing senshar jongu Jesu kayinga sem jongi ka jingim men Syiem jongi ka met ka par jongi ki kam ki jam ke pule ka putti baro ba banginnum light naka
bor sen sha jong Jesu lano ru em kopa jengim ba ha bening kalong ka bakui ka kerteng jame kan wan ke hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumba ha bening Trai yang minta ke jimbam jengi ka bahala kasni patama yengi kerengkang jengi kumbangi runi map ke beles niu yangi berbatelam yengi syaga jimpen shoy rate light ni naga bas niu top light yengi karpad ko trai naga jing sniu baro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jengi knamba da ka jing rap ka jing sne jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jing dana ki jing jin jar baro Kat bangi dang ap keme lendi aga jing karamen Bakhuid, but ka jing wan pa jung nong penim jungi u Jesu Khrist. Namar ka jume ka long ima, ka jume ka bor ka buram, junam la junam. Ko trai Jesu Khrist me ubala ong haki apostol jame. Ka jing suk junga nga I happy, ka jing suk junga nga I happy. Wat paid igi pop jungi Henry yang ka jinge junga balang jame. Badha ka jings bon jame tai ha ka ya ka jings but ka jingya teli kawai katkum ka mon jame mame ubaim pada basensha junom la junom Amen. ka jings ko trai kandon barabor rengka but pim Rengka bat pi. dap da ka jingi do Khrist tongin yai ngu markelia Kukun lang bro duble, nekit ki poperte, tu siya sene yangi. Kukun lang bro duble, nekit ki poperte, tu siya sene Hakami u Jesu Khrist us jang ka jingit u bayai sen shariangi bayai map yangi bayai kit ya ki pop jangi namar ulong us uba kerlalong kun lambarot ban kit ya ki pop jangi so kita ke bala karsha ka jing kawai jang kun lambarot O kendrak nomong masong madrong ko ying janga. Reshon ala katin kan sem jang akan sakyahi
ko trai Jesu ko Syiem jangi ngi mane yame ngi buram yame ngi aite pen gandang yalade hagakti jame sanchar yangi daka ding do janga hok barka jingkoi barka jingi yangi wan sanchar yaki inga sem jangi khadang layop pediang yame hagane communion Bakhuid barka communion men Syiem Jesu atla dang emla ban pediang yame namar bang ishang isang itiapang haga jing diapang ni trang yame inda ko Syiem jangi wan shaka donun hi baro ki bapang ki bashitam trang yaw Jesu ben gandang yaga jingem jambi sasha sin shaw Jesu trang yaw Jesu ben kata yaga jimpang jambi ga jing shitam jambi trang yaw Jesu ben chimti yaga jing khuri khura jangi inga sem jambi pi ke basosi aiti ki jing sosi jambi namaru long Syiem ubanya di ki ummat naki kmat jambi da kaba aiti yakine ki jing dumo jambi bara duai gau Jesu be id wan shangi baro bor wan ban panlong yangi yak beneng haga jingem jangi ba melong ublei janga hima ba melong ublei janga jingsu melong ublei janga jingi melong ublei janga jingma melong ublei janga bor ban wan shangi da ka bor ka itya me melong utrai ki Syiem ki trai melong Syiem ki Syiem baro ka wai ko Jesu be id wan ban yai ne bani melong ublei bashisha melong Syiem janga jingshisha melong basen char yangi pen gandang yangi pen koi yangi pen koi pen khia yangi ai bor yangi hallelujah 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 Jesus. Aite pura yalade shaw Jesu Syiem jangi trang yaw Jesu id yaw Jesu kular yaw Jesu nado menda ngilong ki kon jame ko Jesu san sharingi da ka jingi ko Jesu ko Syiem jaga jingi ngi id yame tongin ya tuai habang ilayo pediang ya ka jimbam janga jimbam yapshu ngi karpart ko trai bangi kiba sngo krau ha ka ba kongu ya ki hukum jango Khrist Syiem ka perte ngilla ben im kalam kut badu ha ka hima bene uba im parsenshar genom la genom Amen. Utrai undon rengkat bat pim Rengkat bat piru. ngo ya ka kli jambi karpad ya Jesu Syiem jangi ban kerku yangi ban kudup yangi ban pen klai yangi to ublei badon bor baro un kerku ya pi ha ka jingi sne jungu badun te happy ya ka jingstat ba pelait im Amen. to un sa ya pi baro bor da ka jingi kai janga jingai badun perlang ya pi ke bayaine ha ki kam Bakhuid Amen. to un pen pai ya ki jing jam jampi sha uhi badun kadau happy ya ka lindi janga jingsuk bad ka jings bon Amen. bad ka jingar ko janga blai badun bor baro uppa badu kon badu men Syiem Bakhuid kan hiar happy bad kan sa bad pi junom Amen. ya leisuk ban pen bana ya ka kubar babha jong u Khrist em haki himman ke para jongi Isamu yauble. Bar sispa life undriu. Sispa life undriu. See
hau pa bar kun man sim bakhuid ba long ba manengkong jum tal barabor nom amen kon kita menjong jisu Sngi. kon matlam jong kamaria Tuan Trai. en yoro yu trai jisu Khrist nom amen